Te peit paralok mynta finally baroh ngi la ïa ïoh katne tharai la dap. La dap hi tharai 1 kilo, 1 kilo tam hi, 1 kilo duna tharai. Peit to, phi i. Hangne phi don i ki mei ïeit, ki pa ïeit, ki khun, ki ksiew hangne. Wow, peit to wapar mut lait ki to. Peit ki barong ïong, ki barong saw, ki barong lieh ruh ki don lang hangne. Ki sher ruh, ki sher ruh baheh baheh. Kine ki shymprong kiba la tymmen ruh kine. Peit une uba saw ruh to, ba ïong ruh to. Nga tharai une uba saw lah ban dei u pa ïeit tharai. Une kaba ïong tharai lah ban dei ka mei ïeit tharai une ba ïong. Sa ki khun ki kti hangne ki ksiew. Te paralok tharai kine kiba la ïa ïap katne katne te tharai kito kiba dang sah. Ki la shu ïa kynjah kata. Ki la ïa kulmar hi jling kata. Ha jaka sah jong ki. Te paralok sngewbha ban ïa subscribe mo, sngewbha ai ka jingkyrshan jong phi ïa kane ka channel ka jong nga. Da kaba phi shu subscribe tang kumta hi la biang. Shu share shu like ruh, shu share da phi kham sngew kylluid mynsiem, kham kylluid por. Phi lah ban shu share. Peit mynta ngi la ïoh shisha katne. Peit. Peit.